boleh sebutan piwe para bangit kijongi kumjuri ki banajan bat bascengai te akan ke step yang supaya piwe ki bala helak yang sasisin bangit simet bani simet talang bangi akan jing syakri kijongi yo boleh akan ka step lang baka online worship kijongi te ban sedang akan jing syakri kijongi yo boleh nya finance ke number 0 ka basispa andru pupra nak batmai ka boong ka Bible Syakibriu Baro. Ka Bible Syakibriu Baro jing mu jong itu ai kan long ya kangin snow kajing shisha kakasyong kaktin blaker kujong uble kan sawa keleng kaperteng kapendubor yuksu terwaru jing penim kaya labya utra Jisu bad yaka jing syayap jong kaya turu badon hau kajing penim kajing kerku kaktin blaker kujong uble kan sawa keleng kaperteng kapendubor yuksu katerwaru jing penim kajing jatat katerwaru haki blaban kya kajing kin kai kajing ngan junam du habaro bakrau bad barit kaktin blaker kujong uble kan sawa keleng kaperteng kapendubor yuksu katerwaru jing penim teban petang ke jing skrijungin ya pailang number 0 ka ba shispa khandai phui nak batmai ka boong to one side hakasnam lok lada pi kwa ban side khut yaki pom to one side hakasnam kulang bro wanda shanya lut hajing ai e banjom to one side hakasnam kulang bro to one side hakasnam kulang bro lapop latam ya pi baro shirenyeng to one side hakasnam kulang bro ada piko ngujing kadu Kristu try ban wan saja kas nam kulang bro
Jing suk men sim pin sham shilin teker hai bala sa hakas nam kun lang bron Tuan sa hakas nam kulang bron lapop latap ya pi baro shirenyeng Tuan sa hakas nam kulang bron Habas ngibi syarkan koi pinsa syakmen balasa dakas nam ukulang bron namar bapi laban syong sukha bneng shen dajing sad hakas nam kulang bron Tuan sad hakas nam kulang bron lapop latap ya pi baro shirenyeng Tuan sad hakas nam kulang bron Kublai sebetulnya pi we barak te kena ngapor ko ban ai kublai ya i bankit na katuka namenta katuka jingrai ba ila yalami ngi kana ka por te kana ngapor nga ko ban khat sumphalang pi barak ki ba i sakri lang bat ngi kana ka sngi tu blai nang ya ikerku pi kat ba pidang sakri blai rangkat bat ngi ha kana ka sngi Dengan kuaban korsum halang pi barak sekan ka jingseng kejongi hakan si barak koi teban sedang ya jing sekri kejongi ngin ya pailang sekan bar jingrai ka ba arspa arpwei na ka ba tmai jingrai ka ba ong kos im janga ngangu yame Kus im jonga ngangu yami burom long jong mi yo ngaklet ya pan snget shati ya lam shakal bari Yo ngaklet ya get samani Yo ngaklet ya kajing saja Yo ngaklet bami yanga Ya lam syakal bari Peni hanga jing tep jong mi umat ki jau hang ta angel pernai bakra borde ya me ki ap ki da Yo ngaklet ya get samani Yo ngaklet ya kajing saja Yo ngaklet bami yanga Ya lam syakal bari Las ngesik tang kameri wan syami bat jing ai Peni hanga jing tep teli syakal bari pen pai Yo ngaklet ya get samani
yo ngakle dia ka jing sa cha yo ngakle ba mi i janga ya lam syakal bari Hakan nga porpan in yo jing pulis dang bat ke jing duais dang na iban kid te ga jing pulis dang ga jungi hakan ga step la shem ne gisam kal no ga ba arpnyo ga khot ka bankong an pule gat kum bala tho utrai ulong ga jing shai jonga bat ka jing pen im jonga yano ngan shapting utrai ulong kabor ka jing im jonga yano ngan khawen utrai ulong ga jing shai jonga bat ka jing pen im jonga yano ngan shapting utrai ulong kabor ka jing im jonga yano ngan khawen tungin pendam klin dua kokpa jingi babdeng sesena try kong ya aingu ya jing don rekat ke jong me try ya ba mela ker la da yangi we pi we sesen bi try mela ai ngi kan klimat bangin yang try dikjat ke jongi bangin yo an pendan buram ya ke keteng ke jong me te atrai agar kom ke bakar pan ko ngadwai ba men kerku ino shim ka class jungi muju church pastor try ya ba men kerku ya try kham ben shim ben la ben shim ya be try class ke jungi klem dan kono kono ka jung pathut bat kumju khamta me try ba men kerku yangi we pi we ki badan halagi yang kisam ki jongi try ya ba men kerku men don kat men ker men da yangi me men ker men yada me yangi we pi we try bat kumju try ngi dwar sesin ba men sngo men diang ngi ni khot jing kerpat jungi ki barit ki no pa pakarteng jong Jesus Christ ngadwai amen Iko abanai kublai ya iban kit nam ta ka jing pulis dang bat ka jing duais dang ka jong pi hakan nga porpan in yo no ya ka mission story ban ayang i mission story hakan nga step dei I pida man bha pasleng idei na NSC khasi Blaze beton ye phi baro ke jing tho khana mission jongi menta ka step ka de shphang ke jing lai kai football ka umshit serwa bad ublei ha kan ne ka jing tho khana ngin kran shphang I wei I longkmi ba kerteng I sakhali kan ne ka jing tho khana mission jongi ka wan na nunawat Canada kanunawat ka de ka nongba ka ba thamai bat ka ba he ka longro ka nongba ka ba don shite jong ka ri Canada Lasing ye ka da I sorkar longkmi hagas nem kandai spa kandai isa khali idei I longkmi I badon arngud ikon isinrang bad ikenthei kala tray kum ka nurse ha inong ba ikwalon ka ba don ha nunawat kata ka nunawat ka don breu kumba pra hajar ngut ki la kanria shan ne shi sneman shwa na pon ilen ka shnong rit ka ba don shi haja praspa ngut ki breu na ha ki banta ba shute jong ka nunawat ka jalla nunawat ka don bon ki jing khamtam kim don yeng bansa bat ka jing kan re ka jing sho yadat ha ki long yeng ka ek ba ki adventist ki la ban le hakapor ba isa khali ipoi hapon ilen kawe ka long yeng adventist na Jamaica kala don lapa hangta Henry habaki la mi no la don tang maki ki balong 7-day adventist but kitre bat shong hapading jong ka imlang sala ulok jong isa khali utre kum utrei yaga kam sarkar bat maka katrei kum ka nurse ha pon ilen lada imla jin la 3 minute ka kan omdon jingpha e hangta na kata kadaw ila ban ong ba idon borbha kadon ka jing ban sakhi hakum kata ka khem don kato ka ne ki breu ki ba shu pdiang bat ngej bet ya ki breu ki ong Henry ka sikhali ka kwa ba ki breu kintip ya ublei bat kintip ya ka jing shisha bat kim kwa shu ban shu shim kabu ya kata ka jing shisha kim kwa hiru ban pau
kum kita ki jing pendon kam ya ke kerdan bat ke bor jong i ha ka im lang sa lang sha ka ban shu ten rong ju bor ya ke jinget jong i haki te i la hap ban long ki ba husier bha Henry la don ka to ka ne ki e ba i la le ila sing ya ke club ya le kai football na ka banta ki kentei hapading khandai bat khat arsnem kapon ilen kam shem la don ke club football na ka banta ki kentei menshwa bat ke club jong i ka lakta pen bha ya ka im lang sa lang kirang ba kila yo i ba ki khna samla banta kim shem makya klem daw halanti sengken Menta ka jingyat jong ki na we sha ka we ka don jingbun. Ki la wan sha ka club ban yo jinghikai pentbit. Ban yo bam bat ban ya kendo paralog. Ilahai kai ru ya kita ki khna kentei. Kumno ban lom pisa na ka benta ka club da ka ban le AA. Kumta kalas dang ban shet cake ban di ye cake bat ban yo pisa. Ngiru ngijo le ye ke ere ke ba ngin yo ki pisa ba ban le school ne ban yo jingbama kumta ni khali isa khali ru ila le kumta ila shet cake ban yo pisa da ka badi yaki ila hikai ru yaki ba kin shim bentalang ila hikai ru ba kin long try ya ka club bat ban pen yat bet ya ka haba im don shu ma i hangta sa ka weru ka jingle jong i ka balak ta bha yek im lang sa lang kala long lang ba ki paralok ki khon jong i kita ki paralok ki la kwa ban wan kai she yeng jong i ha ka jan met si pun kre bat sni sebeton ila penlong jing yesing hayeng ha kita ki por bat I khot snyo bha ya kita ki khna ban yeshim bentalang bat ka jing yesalok lang jong ki hang ne kal irap ban kentiu ya ka jinglong bakan jaman sem jong I isnyo ba ka don ka tensong babha ya I ha kata ka jingjia ha ikwalut ihikai ya ke kelas PowerPoint sabat school bat menta idang penkre halor kumno ki khna jong kane ke kelas kin shim benta ha ka jingerap ya ki bala temen bat banle ya ki we ru ki jingles bun ke ka jing at no jong I na ka benta ka balang 7-day Adventist isakhali idon kam la ka jong ka ying mane ya ki jing sakhi jong I la panthut shibon da ka jing bom don ka la ka jong ka jaka ba ila ban kam ba de ka jong I hi haba ila wan jingo ya ka yukwalut nang kong ba bones na manshwa I hi ila don ya ka yeng kerpang haba ka ba im sam shit serwa baro shitayew hakasi sebeton kaying mene ba shu wai menta karit ban ka kelas sabat school jong I ka kendo ha kamra shongkai jong I ka primary class ka kendo ha ka wei pat kaying kirang ba ki ya kendo ha ka jaka kelas ha ka jaka ba shu wai ka berit kan long ka ba shu ka ba lada I baro ila ban yamane hajo bat bandon I ki weru ki jing yelang ha ka jo ka jaka ka kato ka ne benta na ka jingkan shiu sabat school ha ka ne ka quarter ban yarap bante ya ka ying mane bat mai bat ya ka jaka jingkaner ban yarap ya ka imlang sa lang kum ka jing sakhi ya uble ha ka we na ki kantoy jong kandong ba nurawat kublai shibon ru ya ka jingtmu jong pi ban tes bun sha ka jingkan shiu sabat school kane ka de ka jingi thokana mission jongi menta ka step ingej ba ka ayengi shibon ki jing sneng na ka benta ka jing im jongi ru kublai shibon iko ban ai kublai ya I pidaman bha paslain namta ka jingi thokana mission ka jongpi ka ba pilai apeng jongi iwe hakan ngapor tementapan ini poi sakawai par kajing sakri kata kaban lum ya kijing aingu
te kat bang inang yelumi ke jing ai ngu in ya roi ke jing roi ke ba sis pa khat san ke bong ngi don jing kermen barhem hadunut Ngi don jinkerman barhem hadonu jinkerman ya jingwanu tra Ngi don ka jingin bau krisu ai nghe tha ka kula jong utrai Ngi nghe ka por ka la jan jaj ben riu na ngai na jan kin ya yang ri sa ban rai hallelujah kristu trai Ngi don jinkerman barhem hadonut jinkerman ya jingwanu trai Tên pinam klik jing dry. Muk pa jing bam neng ne por simpat. Beli pun dry ke jing ker ke jing da ke jong mi yang i we pe we bam la ai pat ngi ne muk ba khia bang la ban ye sakri lang ye me kan sngi ke ba khoj mang tang ke jong me. Ni dry bam ne don kat kum ju bat ki pra bang ki jong i le se dan pen jong ki bam don ni ka met ko khia man ker man da ki bat man pen ko ye ki khana mang kin la ban sakri lai loi ya kerteng buku je bagang tang jong me hakan por in dai ka bakham kerpang ta ki ni jing ai ki jong ki berit temen nang ye kerkhu yang i we pi we hakaba ginang la ban ai se kam ko jong me khambun kan ba ki singi nang wan temen soi ki ni jing khor kerpat ki jong ni ka pot tar mabri pab jing baro na ba kerteng ki jong jisu i duai amen hakan ka por pan in yana ya ka kelas di banchim ye kelas hakan ka por ide i pastor H Maulong te minum pensnam chu ye ka por ngin ai no ka por sai pastor Kublai sebetulnya pibaro sesin biang kat no kependap ing mensem jungi dak jing kemen ba ubleu ai ngi sesin biang ye kum ken kalat ban ye pulei lang ye ktin jong ulang ba ko online worship service ngakwa banai kublai ru ye pendap bala yalam ye ke jing seng but iban kit ba yelam ru ye ke jing ruai ngakwa ban pedian siung bhai pi da ba ye sno ktilang rengkat ba di pendap ban pedian siung bhai pi baro ki ba ye syakri rengkat ban ngi hakene kapor la de pi de khot balang jungi na nong po la de pi de ne ki we palang ru kumjo nyai ngo yo ble ngati bangila yo ye kala don wan ske yeng ke jong ble henry ngi hang ni no po ye ka bam ta te yo ngim pat pli ye ke yeng mani balle si don pedeng jong pi ruki bampat yo ye kalat ban wan ske yeng ke jong ble ngi pidan siung bhai phi bangila bani puli lang kten ke jong u ha ke ne ke sngi bakantang khoi ke jong ble te menta ka quarter bro quarter ngi puli shphang e ke jinja thai how chris ke jinja thai how chris menta ka sngi la poish kel nong ba phra ka ba kren shphang lai loi ban yo ja thai kumba phio i ke ne ka mat pedeng bala bo hadin lai loi ban yo ja than shwa bangan pule ki khot kan mau ngakwa ban kli phi ki jing kli hatu don nap deng jong phi ki bam ju pang ka jing im jong phi phila ban kli kum rom ta ngakli kum ta jing kli ndai om don weiru ka long yeng ki balai klem da yo i ka jing pang jing stom kat banginang im hakenek slap perthai hedrick shwa bangin ya chkman tongin ye pulei ke khot kan mau ka bala shim na kisam kal nong ba arphnyo de khot ka ba nangkong ka ba I bankit ru ila pulei mene ka ongkum ne u try long ka jing shai jonga bar ka jing pin im jonga yanungan shifting u try long ka bor ka jing pin im jonga yanungan khawen la de pikin mau hakapor bo jisu dang don hakane ka slap perthai la da pipule gospel baro pi bo jisu ikando bon ki break ba pang ha ka ba bon ki liang u shakri ki u pin kya ki don ki break la pang stom ha don ki break ba la jan ya bro henry jisu pin kya ki teng u shukran de ki kenten ki la kya teng pat baki u shukta ki la ne kum ka to kan the ka shukta ki jan jo jisu kila kya
Dan pat baki uji sula supai ki kelet berkila yo ye ke jingkia on de ki ya halenti uji su pun kia ye shinrang ki kente ki jiu bar ki bamdai ki jiu ki barispa ki baduk bar ki basyuri kia lut ye paro upun kia dan ki jingpang ki bala itre mag to ko por bamla su bar pun kia henry uji su pun kia kum ki jingpang yang thole kum ki jingpang yap silyang kum ki jingpang bamalla kibam imla bamla pen kia sumpat dan ENT tu ko por empat dan doktor ENT Henry Jisu pen kia iki ha ke cukup por ha ni kita yung ni pulis pang arteli jingpang la banong bau Jisu pen kia jingpang ke bajor ba wan ha ke jing im ke jongi ke wei ke jingpang ke balong ba pau shabar habang yudon ke jingpang ki pau shabar ke dan pat ke wei ke jingpang ke bam pau shabar om dan betip mano ngini keren sipang kata ke jingpang kat ba hang ni ke sab school jung ko ongkom ni kat bang idang ye pule ke ne kamat jong ke jingyo ja thai na ke jingpang bar ke jing sitom ngin yai perkhat ru ye ke jingkeli ke ba mangi barongi sem ting ting jayu habang ye ke jing duai jongi namta ke jingpang jing sitom klem yo jing berkhia Pising thok tang jingkeli kamut hato pi sai perkhat kumno la dadon ki bahaya ngasam la ne yala de pila duai ba pin yo no kamet bakoi bakhia da jingpang jong pi Henry piklem khia kumno pi sai le ka ta kapor kumno pi jubam kumno ngin sem ja thajru kumha ka ta kapor naga de jinglam prang ngine poi no sekasngi ka ban nang kong ngi nang kong ka ong spang jingja thaj ban yo khia kanungun na pi hapa pipang stom kia ke khle la se yo brain yo malaria sing pamap yo malaria nan tap siu tenan ban le khwai lani ban le kai football lani ban ya cycle siu tenap ka jing jubab long em habangi pang stom sai le ayu ni sai siu tenat ban thia chai ndai ngim kwa su ban puwit lani tamban don betem jing ruan ngim siu tenat ngi kwa bentia badan gi porsha hadin bangila khethia kayarap ngi kapen sting ngi yo sha kita jingja thai ka bisha kam tam ye jing pang khle jing tha khle teng teng lada ngi tang shuthia ona ngi khe ngi snyo ngi la kam pengat Henry dat per jing pang ba kamjor teng teng kam ngi lada ngi persang bentia ngi mem yo thia teng teng le se don jingpang ka bangim su tho balai ka met jungi ka longta ngila pha test kal bangim pat yo kita ka test ngila khuslai ba on the yo to ka test kan long kumno but hatu nganda yo ka result ka babhal ne hatu nganda pang jor le ne don na pedeng jong pi le se kum yela de teng teng namar ngadon ka jingpang mau ba don mau klai jongam ngasai perkhan hatu de sisa bangaduna badi lene hato bangab kum bam bakla don kibrek ong ba piduna pala da bani ngala keno yela de bangam di na tagadawang ni ka sab school jungi ko ngum nem hato ka jingbam pikir ye kom im jonga kala panmi kane ka jingpang kumang ong piela de hato tang nagadaw bangam di nang tanga pang stom kum ni hato de ka jingdi drugs ka ba arpos nem mensua kumba ong gane sab school don ki ba pang stom le sementa hato de namta ki jingde drugs ka bangala di arpos nem mensua hato blay le pinstom yanga na mar ki pop ki bare jonga hato ka jia shaumta ngakwa bangin ya pensaya kane ka sngi ka ban kong bat ba ar ngin ya pulis phang ko we ka jingi thokhana ka bangin lab ha gospel jong Marcus kal nong ba ar ga khot ka ban kong hadu basaw tungini puli lang ko ongum ni te onda ula le pat shapo Capernaum hadin kandai sngi la penbena ba udon haying te bon kialang bat omnyam jakashu wat hadu ka jingkang ba ulayalap yiktin haki ki wanru haki ba walam ya uwe pang yap silyang ya ba saungut te onda kimla ban wan hajan jongu nemar upai ba kila ya letno ya ka jingsop naga jaka kabala don bad haba kila penpei kila penhirno ya ke jingthia kaba ulathia utaba pang yap silyang
hang ning saungut la si sangut si parlok la benong kinig saungut ki persang ban yalam yu ni parlok ba pangyap siliang syau jisu ba unyo jing pencha hanre ondala poi ha kita jaka na do na jingkang la kapnya semam de ki breu ki basngap ye ki jing yalap jong jisu ba jayu kila keu kata kam khangla ki kila keu sik tunom yeng la se kila pen pe ki tunom yeng bar kila pen hap kila pen hir rengkat berkata ka jingthia utau perlok jengki betiapang ban yo jibkia no jisu hang ni uneu bapang yap siliang nak kadau bapang yap siliang hato shisha ba ukwa ban yo ita ka met ko bekhia let's say kita ki perlok jong saungut ki kemilan tia kata ba ula ban yaj biang ula ban tray biang ko bo ju tray Henry Jayu lada atau ba dina kedau badan ki jinglek jong u ba mensua ba u yo ye ni ki jingpang la dangi pule ki jingtho jong ki Ellen G White ki jingthrang jong ki arta slag ba arspa driphnyo hodo arspa nyu phui ka ongkum ningan su summarize ik bala tho sab school jongi ka ongkum ni ya ba yap siliang ha ka ne ka jingi thokhana ha ka jingthrang jong ki arta slag ba arspa driphnyo hodo arspa nyu phui ngi yo i khadau ik jingyap siliang kaba ulale iki aka kaba umla snyo sarong ka jingim jong u ha ka pop kala panmi ik ne jingpang bar kito ki riu nem ki bala bishar ik jingle jong u hado ki jingle jong u ula walam hi dala de ik ne jingpang kumta omdon ka dawai ka bala ban pinkhya yaki la vengi pule ik ne jingtho jong Ellen G White ke kren shai hang ne ba don ka daw le se ya u ne u breu bapang yap siliang let's see uperkat de ne kadau ki pop jong na kata kadau yo ye ne ke jingpang yap siliang but yo I ba war ki first seed sadusir ki la no you let's say de ne ki pop ki jong u but de ta kata la de pipe ki nuksa jong jo program jo haba upang ki perlok jong u ki wan ki let's supply ki pop jong me let's say de ne ki dau jo ki pop jong me na kata kadau ba me pang kum ne ko ki perlok ka jingpang hi kawan omu blei ba bo ki jingpang ha ne slap perthei de usoitan ubabo na do bahab do bu bre wahab skapop ngila ka do ki ne ki jingpang let's say don pleng jong piro ka ne ka por ki ba la pang la bon bon snem ki ba la persang ban le wat sim do wai kleng sodong Henry pi ba pin pat yo e ka met ka bakoi bakya pila stang ban kili let's say de ne ka e ka daw ko ki perlok hang ni sa school ko ong ba Henry kat bangidang imah ka ne ka perthei pop ngim la ban yo laj nak jingpang wan la dangi bot perking ye ki an jo jingko jingkhia ni pang ni sitom baro ki long yeng long sem la dang persang bot kan no gno la dangi sumar kan no kat noro ngim la ban lai nak jingpang jing sitom ko ki perlo ki bapet ye ke ne ka jing seng ha ka ne ka por let's say don ki bahaya ngasem jong pila say day ma pila say ki ba pang la bot snem but pila yo kwa ban yo ye ka met ka bakoi bakhia Henry pipat yo ke kumlong ide pan le ngide ban wan syau jisu kumba uneu breu bapang kini ki perlok saungut kilong ki breu bastan le se mde ba kitang syura de berkom yo ne perlok jengki Henry habak yo ibam yo ye kalat bandrung kila keu sejrong kila pimpaj bar kila pinhir tang ban yo ye kamet bukai bukia ki wa ban jung yo jisu ki kwa ban wan kam jan syo jisu ko ki perlo ngabat piru la da don pedeng jong pi betia pang ha ka por wan kam jan syo jisu la don pedeng jong pi ki ba klumar ki jing berkat wan kam jan syo jisu la don pedeng jong pi bisnyo ba balai bo blem par jubab ye ka ne jing duai la da bi kwa sha ye ka jing ja thai ka ba sha wan kam jan syo jisu kasni ka ba ar kong ka jing sumar ye ka tenrai la da pi ai pule ka ne jing thokhana ka bangila pule ne Marcos R iwe do saw haden ba kitu ki perlo kila wan yalam yo perlo jing ki hakmat jisu lembah ketenum yeng la ban ong hatu jisu ong ba ukta ayu ba duai ke u jisu u yoi ye ka jingpang ba tenrai u jisu u yoi ka do no ka jungu u jisu yoi ka jingpang ka ba shisha ka jungu la da people ha gospel kat kumu Marcus kal nong ka ba ar ka khot ka ba san wong kumno wong kukun la map no yame ya ki pop jong me u jisu la da pio I bonsen ukta ye ki breu bapang
upen kia iki Henry yau ne ubreu pangyap siliang Henry ong ba kokon la map ya kipop jong me u Jisu yo i ya kado nod jong u ne ubreu ba yap siliang ho yu pang stom Henry kam yar ya kata kado nod jong u kapang le se don ki kam ki bangala bakla atrai ma bi ngala siula do wai bon por na tagdau Jisu yo i ya u bad ong ba kukun la map ya kipop jong me hakoi kalenga is yo tanat ye kan ne ka jing thokhana uni u bapang yap siliang la dei pi bat nga ngi wan sho Jisu la no jing mo Jisu yo i ka man sem ke jong uni u bapang ngin se police kan jo Jisu yo i ru wat i ka man sem jong ki Pharisee bat ki Sadducee ki badan hak to kapor but on the one sho Jisu nga bat piru hatu la dangi wan sho Jisu hatu tang la dangi kwa ban yo i ka jing pinkhya ngi wan sho Jisu ne la dangi long kat balong ni kloi ban wan sho Jisu uni u breu ba yap siliang u wan sho Jisu om ban yo i kamet ka bakoi bakhya Henry ba un map ye ki pop jung na takdau Jisu directly ong yu la map kukhun la map ki pop jung me pim siu kwa bo Jisu no ong ngi kukhun la map ki pop jung pi ban ni ta ga jing pang ga bang ye kendo bon sen ngi ki breu ja yu la dangi pangis nyu kum ban yam no la banong hakata ka por ngi wan kham jan su Jisu om bang yi ju om bang shen ya u le na si la nyu dola na ta daw ngi wan su Jisu tang ban yo ga jing ban khia ban tung jo le se teng teng ka bas nyu si ka long Henry uni nong pang yap siling usnyu khia e hakdo no jong om ba upang Henry ka jing klat ka jong u na ublay upang om na ka pang ka jing pang yap siliang Henry upang na ka daw ba o ya klat jingai na ublay la da pipule ye kene ka sab school jong ya ka singi ka baar kong kumno Jisu la le ka jing pinkhya jong ne ba pang yap siliang ke ka jing le ka ban kong bo Jisu la le ho la da pipule ye kene ka jing thokhana gospel jong Marcos kalong baar de khot ka basan do khat ar pinyu in kong le yu umap yu ka baar pan upen khya yu ong to yeng bat to ya bat to le chiyeng nung kong ba bi ki pom nang ta us open khya pa yu ha ka jor kom ko ki parlok nga bat phiru ladang dan na peng jong pi ki bapang bastom ai bangin wan chu Jisu om na ka daw bangi kwa ban yo ye kamet ki bakoy bakhya Henry tungin wan nung kong bong atrai ngala jingai slam na mi nga kwa ban wan shame manta ai ba kan neru kan long jing wai ka jong pi bat jonga uble yu kwa ban khya ye ka ba shopo ka jongi nung kong e nang ta teng teng ujet ban walam ye ka jing khya ha kamet kumbo la le yau ne u bapang yap siliang u Jisu kwa ye ngi ban ngin yo ye ka jing ja thai ka ba shisha Shumudur lada piduai ba pinyo ye kamet ka bakoy bakhya lada pi yo ye kamet bakoy bakhya pinong amen let's say pinya ro yo blay pin shanya yo blay jayu lada ngi do pa de jing im jongi hatongi dang scam ka jing e ka jongi how blay ne hatongi prakhat tang ye ta ka jing ja tha ya ka ni sla prathei nglem prakhat ye ka ta ka jing ja tha hakoi ka sngi ba un suan shaw ye pi ba de nga kat bangi nang im hagani sla prathei ko ki palok ngim la ban lai si sen ka snga bat phingi la dau Jisu slem ban wan ni ha ban don hajing tep Henry ka jingja thaj ka ba shisha ka long ba la dangi shanya tali how blay ha ka jing wan arsen ka jong un sa ai yangi ye kamet ka bakoy bakhya tongi ne poino se ka sngi ka balai kong pet no menta pat ngin poi chikoi pat ka jingpang hang ne la dangi pule kong the temporary depression Henry the kasi kong ka jing dio man sem ngam tip ka day na kam day Henry hak jing sio tho jonga ka depression ka long bala dangi kumno khat than ye ka ka bakhya hak jing mut prakhat ka jongi hak do no jongi hado bakang wanra ye ka jing sneu hak ka jing im ka jongi hang ni kong ba kat kum ka world health
organization kong ba lies pa million gibreu hak shisnem ki klat tang na kadaw ka depression le ne ka jing perkhat than hak jing im ka chongki ban menta ka sking ni pule ya kowe ka jing thokhana ka bangi de ngilap na ki arkis im kilnong ka bakhat khandai we do san la da pipule ka ne poe ya ka jing thokhana shphang ilija bar on ngi tip Henry kan ka por u ilijade u breu ba klan ba ka jinget kan mau haulum karmel baroki wan kitu ginong mani blay tau u blay yo blay bal kila wan bat kila le Henry ula khamar jungiong tu perta kham jam le se u blay udang yo thia tu perta jam le se yo snyo u blay jong phim pat yo snyo nang taji ayung hilatip Henry ke ka bangam kwa bani shimeng ni Henry hadin ke to ke baro hadin ba ka ding ko wanap neng ka bam ye ke to ke jingkinya ke jongu jayu ka Jezebel ka lok jong usim Ahab kala berngem yu ba jayu u Ilija ulas dang ban pet no kanungun na pi deng jong pi bajonga habat teng teng ila depression la khiatan kita jingmut jing perkhat jongi ngisiu tenat ban pet ngaken mau badan usnem badang susdang tre don usnem ke bangasniu la burden tan la siu depression ke ngathiarum yo thiasu nga persang ban bamrung ngam sniu hado bagi por nga osong ngan thiaru Henry ngam la ban thia jayu Henry don krempo perkhat ublei ke jing pejat bestar jong nga haban pelik shim ye katayo jingduai shasok paru ondala poste long phone long network bajayu bar nga pej kilom kiwa kaba itnat bar nga siu tenat bar kata ke jingkhia jonga kalas dang ban sting suki pasuki hak jur kom ngamnud benong relasi o ili jaru ding kata kadaw oda ula udang shu debut kabar o shisngi banyad le kita Henry halor kata on la poi ula syak berngem ban penyap yu let's see ula sedang ban depress le ban khiata jingmut ji perkara ka do nur jongu ban lo sedang ban pet jingai na kishnong bajayung ka banengkong kimat ka banga kwa ban sim let's see ting ting ishim ye kijing bam ban pin kemen kan hungun na pi basio tenat kumta haba pi depress le ne hadapi slaitan Pisiu tenat ben bam la da long shisha unta ai ngo yu ble men Henry bon sin habangi kuslah ngim la ben bam kabar kong teng teng ngi persang ban syutia ban yo chai chai jing mut katarus nyu tenan la si tang dak patia ngin kham thanda kata ka jing mut berkhat ke jongi kata ka jing kuslai ke jongi katar la phila ban le gumta kabha nang ta don na preng jong phila se kum ong phi kumile ja kumanga syu tenat ban le chikja ka bakenja Henry kabasyo si tan hakajuk jongi menta kalong ba ladangim yo thia ni di dekidawai bunsin ni kristan hakabalong jingim ju kren tan ne kene depression ni snyo ba ki breu ki bak perkhat ni kene kilong ki baduna ka jinge how blay wili ja u de breu pa jinge pa blay u de breu but scam ka jinge hado ba nge wada barok sinong ki nge Henry nge ba blay la pan penahap ye keding Henry mauru udan ye kejimpang depression tungine pech ke sengi basau kong lathat ban mare ke sengi basau kanir ko pteng ye jing hikai shphang u Ilija hadin bu la lek poish ke jaka ka ba umare ngipti ba hasik kanus ngiu lek Henry ledangi pule hanin kong kisim khat kendai glong dekot ke basau kelong ke ka bangab la ban mudur ba Ilija duai ka bangab phila si don preng jong phik bala duai kum ner kum jo tongini pule ke ne dekot ka ong kum no Henry uhi ula le chisngi linter shariklau te haba ula poi shishnong te haba ula poi shong hapo uding ratham bad ula duai dem ta yalade uduai kum no ba on yap no ula ongru kalabiang kata menta atrai to shimno ye kejing imbujonga pila ban mudu ne de ucho Ilija ubalang sudep duai bau bleu penhab ye keding na peneng badu bleu la jumpa biru bad menta padu pet sheriklau badong atrai shim ye kejing imbujonga pila ban mudur bale namar le sik tak jingkhia
hakamen sim jong Elijah la thaj ban mare mene udang mare nakajaka berceri klau badan la posh ta uduai kejing duai jong u hagalum karmel ban ta kala per la bak shabak kumbangi ong de la bak shabak kala per bajayu ong sim ya kejing im kejonga ko ki parlok dan pedang jong pi ki bal boy do tau pot ba pikwa ban sim ya kejing im kejong pi bon sen ngim jukren de ye kene Henry kat no ngunda pi ba shayo snyo ba uta bar kita ki ba jan yeng jan sem jong pi ki parlok jong pi gisim ye kejing im kejong ki let's say kat no ngunda pedang jong pi ki ba yo i ki khot balang ki ba shit rahem ban ruai ha yeng mene Henry kan san ki ja na yeng mene kumili ja ubreu ba khlan kejing Henry ja kan sen baluong atrai to sim ye kejing im kejonga ko ki parlok na kata kadau hang ni kong wala kataru ka jing dio ka mensem kala ban kejit ban pengam yangi ha jing isi yala de bat teng teng ngi ju perkhat de tang ka jing yap kala ban pelaj yangi teng teng on dang is nyu khia than kata jing ju perkhat lani kumba ong tin parang depression hang tang is nyu ba ke ka bala ban pelaj yangi om de ka bal le show blay om de ke le se tang ka jing yap na ta ka daw breu ki sim ya ka jing im ka jong ki bat de kamram ka jong pi bat jong ala da pi ib de manu dan manu bacha dan manu ba pi ba kuslai de kamram ka jong pi bat jonga ka balla ban le ai man sim yu ki pitip ka ni de ka we ka jing pang ka ba ngila ban ai do wai de don ka mi ki doctor don ka ma pilong ki psychologist Henry ha ba pi manu pi kya man sim duai shwa pin le but le kendo but ki but I man sim ki rup kin yo ban ke im biang but day tang kata ka jing kren jong ka Ellen G White ha ki mau jam shaw Chris ka sla ka ba kandai pnyo ko ong kum ne ngila ban om yo sakhi ban tip ya ka por ba nosis pa jong yu dem ban pet yangi de ka jing e ba ka jing is nei Henry kan ni ka long kum ta ngila ban yo snyo ya ka jing ta e jong u Henry ti jong u halor jongi da ka jing e bar ka jing isnei ba jem not u blei u tip ya ka jing e jongi Henry ting teng u shu up yangi bangin sange na ka jing mare ka jongi u blei u yo i ya ka jing kya ka jong pi ba jonga Henry ting teng kwa na mar u kwa bangin wan bangin IT la de she kala ai nup sai ngi hang ni yo ubreu ba jingi sumudur la da ubreu uba yap jilop ngam tikat nungun na pi bala ju ye kendo ye kene ubreu bale bon sen ba pios nyo i khubor ulang ngap jilop uwe bar ki perlo ki persang ban le yarab bar ki ruki yap lang dene ki ngap jilop lang balai na marbakat bakidang klan pin persang ban le yarab kin tan lang ye pi Henry onda pila yo i bakila yapler la ban ong hakata ka por pi de ban le ban yarab ki la se ka jugur kom ji sur teng teng kwa yang i haddo bangin da surrender le ne ban IT yela de ondang im don bor shu teng teng i kam IT kambun show jisu Henry jayu kenau ba la da pisnyul kanu tak jingkia depression ga pidon u jisu udan hasanda jongpi nak tak daw hakisam galnong ba life sau de khat ka ba khat pra kong ba u try ulong hajan kita ba pai donot ba upenim ya kita ki basnyusi kamansim ko ki perlok rajor ki ba hayeng hasan ki ba pe ke ni ko online worship la de pikya kamansim sium pawat set holiday la da pila pen pau ye ki perlok jong pi ye tho ik pastor le nei ki ba pisio e je bar kham tam la da phimla bani tho ye no ye tho ye oblei hang ni kong try ulong hajan jong pi kham tam ki ba pai do no bar ki ba siu si common sim Henry ki jing ki li long kat la da pisio khia shisha ha ki jing mut ji prakhat jong pi ha ki do no jong pi IT ki jing im jong pi sha oblei ai ba ka ni ka jing mare ka jong pi om de shu ka jong pi Henry IT ha ka jing pinya ki jong blei u blei un jubab ye pi ban ai yo so ba de biang ba pikmil ti la aslam ha ka jing im ka jong pi ban pun kun nga kwa bangin puli ka ni ka jing tho jong Ellen G White na ka sngi pangkhre ka ong kum nei lember ka jing kala ki aka baro ki jing kala ki wan chia ha ka jing shem jongi ba da ki ne ki jing kala yang ngila kentiu ne pendio Henry ke jingkela jong ki aka kamdon bor ban penkela ya ke ding jinge de
jong ublay bat ngi ulong ucu menin menta bat shkabam jukun bat ulong yangi bangidon kejing shania baskem ha kejing it kejong ko ki parlong ublay ulong ucu menta menin bat shdo ki bom jukun Henry kejing keli kalong hatong ila anem ban shania yung ken mau menta kesni puli artli kejing pang kawai kejing pang habadei de khotmet ke jongi le ne pisnyo pilak bakala ke jing jong pi ka pilak snyo ba be pi ko ban one show jisu ka wei pale se ke jing pang depression ka ba pi pisnyo ba pi mi tho ye no kam no klam pau shabar ting ting yi ki breu gir ke Henrik thang shapo kumba ong don ki ba ong gede plastic smile ka ba supeni ke jing ke shabar ne shapo ka thang lut kumba long ili jahadin ba ong to shim ni ke jing im ke jonga Henry menta kasngi kajing hikai kabangiyo nang ni kalongba ni de ban shania yo ble ni de ban wan kamjan show jisu ban ong ngalong jong me try jingim jonga me yo I ban me yo snyo ring kamjan yanga shikamon jong me au ble to ai bekane kajing pule jongi hakane kasngi kan long kajing hikai jongi lada ke kamram ke ik par kamram ke jong pi pat jong ang ni por le da pio I badan manu bapang bastom le ya slok ki duai le da pio I manu baja na ke yeng blai la slem de kamram tam jong ngau pastor hende kamram ke jong pi ru la de ngau pastor ru teng pio I bangai dang sim ya kelas kum ni henry kensan pio I down ke battery ke de kamram ke jong pi ban le charge yang de kamram ke jong pi ban charge lembak jing duai ke jong pi ban pinwan ai men sem jonga don ka wei ke jing tho ha ke elders manual kong kumnu kong ba ki pas wat juklet ba ki pastor ru ki de ki lang brot ni don kam ni kinong sharai te kamun ni haban ya sharai ren kat dei wala ngi de ginong pek balang ru henry don ka por ngi ru ni down battery ban kata kapor la de pio I kata de kamram ke jong pi ban ai men sem ya ngar kum jo la da pi ngai I ba pi pinja ma pi de kamram jonga ban le wat ya pi la da ngi lek ta ublein kur khoi ngi bar kane ke jingpang ka ba da ki million ki breu ba ya ba shisnem kala ban hir no tang na ka daw ba pi long doktor ma pi bat manga to ai ublein kur khoi ngi lang ba ka de sam school bangila I pule kane ke por tat bangini kendo pad hakoi ke por uple ke jingsuk un kur khoi ngi barot un ta ka burom ke jong Amen. Kau ban ai kublai pastor nam ta tu ka kelas ka ba pilai sam dan jengi wei hana ka par ngit scam ba ni baro ki bela ya set skor lang hana ka par ngin yo sibon ke jingir ku lang ba ka kelas ka ba pi pla ai pen jengi wei hana ka par ban penwai ka sub school ke jengi Ninya pailang isya ka number jingrai ba ars pa khatlai nak ba thmai jingrai ka ba ong ring kham hajan ngalong jong me try tin jong me ngas ngeu kapan pau jing e jong me bat nga kwa ban kiu da ka bo jing e ba men ring kam jan sha me ring kam hajan try ba it shaka ding na kalbari ring kam hajan try ba it shaka krung bla mong jong me shaka kam jong me to pen bid yanga da ka bor ka jing ai e da ka jing e try ngan yai pe cha me shim ka mon jong nga ko ble ring kam hajan try ba it
Shaka drink na Calvary Rekam hajan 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 try by Shaka krung bla mong jong me Aka jinx ngao ba ban yo shong shipon hak mat jo ka ke jong me Tang bangan yo dry bat ya selok try kum shilok ngahun bat me Rekam hajan hajan try by Shaka digna Calvary Rekam hajan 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 try by Shaka krung bla mo jong me Don ka du riau ba ha jing i jong mi kat ba ngam la theo sha ni Don jing men ba crow kat ba ngam la kon ha du ban wan shong bat mi Rekam hajan hajan try by Shaka digna Calvary Rekam hajan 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 try by Shaka krung bla mong jong me Tin film klik jing doai Kuk pa jing mam neng neng por sin pat Beli jipun try jing Ker jing da jing me ngi wei pi wei Mjuru ngi layo sibun jing Hikai lang ba Kasab school ke bai pastor ilai sampai jing ngi wei pi wei Hakan iklimat temen Yai don kalbat ngi Bat mjuru temen ai ngi bangin laban kan mau ye ke ba Ngi layo lang ba kan kelas Kumjur indra nam ta jing seng arsin hamtam ya inong kren ya I pastor harpran temen dorangkat bat iru hamtam hakaba ini sami kubor ke jong me nang ba katin ke jong me temen nang kerkuru ya I kat ba idang beteng mencakri me nagawi por sikawi pat temen sengon kini jing khot pat ke jong ni pot termablik pop jing baro Nampak keteng jong Yesus ngi doai. Amen. Kublai sabatan ya pi baro ngapedang sobha ya pi syakani ka jing seng arsin ka jongi ban sedang ya ka seng jongi tungin ya pai ya ka number ka ba saus pa apusan ka baong namar UM
ya ka jingroi ka babut tungin ya phai ka number ba news pa arpupra ka baong kumba ke rang utrang kumba ke rang utrang ya wa umen sim jong that rang ya me tang ya me do lu jong ga ga rang ba tang ya me ga na ni tang ma me for ba sing ashem ben sim jong a sha me ga prende do lu jong ga ga rang tang ya me ba tang ya me ga na ni तो ini benda mi khlet ha ga jingwai kok pa bai e jongi bhab neng ngiwan ha khmat ka khet ke jing isnai ge jong me kok pa bai banai ngo eme nam ta ge jingkar khu ge jong me yangi iwai pi wai baro hoi atrai ni ha ge ne ge sngi ge por ki bangi pha ha bangi phai saudong jongi ni i shi bon ki ai ki ba pendo jingkar men yangi ki ba pen snosi pen khuslai yangi ye ke jing em ke jongi hanoi atrai ba e nishani hame but ni ai kerpat e jing suma sukher ke jongi atrai but e jing nan kat ke jongi but ni iwe pi we ker khu ye ga tin ba khoi ke jongi atrai bagini pule ha ke ne por bakin ai ke jing kermen na ka banta jongi iwe pi we baro ni pa ni ke ne baro artang Jesus Christ amen.
Aku ban ai ku blay iwan benta na menta ka jing alam jing rai ka jong ke besotanat bat to ai bu blem ku kui phi kat bat phi beteng man shakri u blay ka jing yalam ka jong phi ka jing rai na ka wei ka por sha ka wei pat te khani ka por ko ban ai ngu u blay ning kong ning sharp ma ba ka dei ka jing don ka jong ha ka bangila ba ini don lang benta sai sen pat ha ka ni ka ji seng ba ar ka jong lang ba ka ni ka online worship ka jong ha ka ni ka por te nga ai ku blay sabatan besuk bak ben biang ye PCC ni we pi we barok lang ki para banget ke jongi bakum jo ki par lok ki para jor ki baju ngap ban beteng ban syakri lang ringkat bat ngi nak we ke sabatan syak we ke si sabatan to blay dung ker khui ngi barok lang ki ba plut por ban ngap ek tin ke jong blay lang ba ki na ki syakri ba pher ki jong u ha ka ni ke si te khot sabha bin PCC sen pat ban ya don kat lem bat ngi te ni ka por shopping sedang ke jing syakri ke jongi u blay ngi ne phai lang sha ka kot jing rai kan number jing rai ka ba shi spa khat lai La jan de por bau try un wan ki bril ki ya ke di kor ka tek di stan ban chun de ban long jing wan ta ta ka si Hakan ni ka por ki ba doni ka Bible ni la ban ye pet lang ka jing police dang ka jongi now Exodus kendai lenong bat nyo dekat Exodus kendai nyo ka ong kum ni badu paro ula pha toket ti hakmi na ki jingri ki khun Israel ka weiru kam shem yap no ti penban ya ka do no paro la pene bat shem la pelat no ya uta upat ba to ai bo blame kur kui kini jing puli ki jongi ni ka por bat ngi scam ba shakri jung blame sa penshai ngi lang ba kini ki dekat Bible te ni ka por ngakerpat i barok lang bangin ya pandemic kle ai ki jing doi
kok pa jungi ba benen di sub jong i se sen pa ni kerpat ikateng ka jong me ablai ngi ngai scam atrang long e ru e madam me hi atrang mem pet mem khme yang ngi kon ben rew kham tam hakani ka perthai ka badap da ki pop suda ba ki jingma ki jing shirkhai ki bawan ha ka jing em ngi jong i ba man la ka singi try shisha ngi long ki dong pop ba ki ba ju pen si ka man ka jong me man la ka singi man la ka pon re try ngi angu e yame na ma bedang kan ma ngi man la ka por ha ba me khat yang ngi atrai bangin wan si jeseng ha bangin wan kham tam ya atrai bangin dem ya ki kaman ka jong i kham tam bangin pelut ka por ka jong i lamba ban sngap ek tien ka jong me kum jur ban duai yame atrai ban kerpat nga duai atrai lam ta jing we pi we baro lang hani sla prathai to ai bangin yo e ka jing sup ka jing san kham tam to ai bangin yo ka jing sup ka jing mo jing prakhat i we pi we ja bin real baro atrai makin tip ba me ka no melong ba bah shisha to yarap ban pelat no e jing pang jing stam kino atrai ki bawan ban pen susi ki jai bin re baro ane sla prathai to ai bangin phai ki khmat shame ba tang shame hi kurkhu ka ne ka sngi kham tam ne ka por bangin yo sngo ya ki shakri na ya ka khubon u shakri jong me kham tam ba kan long ka jing men toy dam ta ka jing em kristan ka jing e ba mala ka si to men map ki pop ki lat baro si ka mon ka jong me kini baro adwa nga pa ka teng jisu nang penem jong e amen balakani ka porpat kumbangi jule ngin lomi ke jing aingo ki jongi but haga juga por ka nongi dapat ka jing sultana da ka bangi la ban yo snoi ke jing roi kerpang na i rufina bat i sebani Mana boy I hab neng Uya rai lang kam ni Mana boy I por ukut ya I Chiru waki angel Uya roi yublai Mana kucing im I hapertai Di maya kudu blai Manda boy hab neng Alai waroki kon yang Shaka jing kawai Yule kre ya pi Ye de wale Ye man yong ublai Listen hallelujah We're wai cherda Wabam snow si do dek men suda Sarong ka ke dublai Kiwang koi ki ya rai Manda kucing im I hapertai Demaya kudu blai Manda boy hab neng Ale warogi kan yang ai Lechaka jikawai Dewa depre ya pi Ye dewa le Ye man yang ublai Woman jing good kiss ni Woman jing good kiss nem Woman good ki por kita ya shen Hagak mat yong ublai Uya mani kawi Nado kena hado ki wahe Di maya kudu blai Manda poi hab nek Ale waroki kon yang Shaka jing kawai Dewa depre ya pi Ye jawale Ye man yong ublai Ye jawale Ye man yong ublai nga akwa bana kuble ya I Rufina bat sebani na mata jing rai ka jongki bas ngau tanat shisha to abo bleng kur khuru ye phi to nai beteng ban ya shakri bleng lang ba ka jing rai ka jong phi na ka we ka por sha ka we pat te ka di ka por ngin rai ka jing rai jing kur khu na ubleng yo jing kur khu na
hang ni kapor kepada Mrs. Sozi ben ai ngi ke jing duai na benta ke jing kan show. Tungin pendam klip bengin duai na benta ke jing kan show. Supaya ikut boleh syubun try ke jing ta jing ke jong mengi akan yang kesengi bawa sengi ikut boleh syubun try ke sahabat school kelas pengi layo ikut boleh syubun try ya ke jing ta jing ke jong meru ingi we pe we am tam tu dan kalam bat ki par bengi jengi ki badan nahi ngesem jong ki kumju tu dan kalam bat ki kham tam tukur khuru try ki jing show ke baki layo lum ru try halak ki jong ki jing ngesem ki jong ki bat kham tam ru akan ya kawai na kabashpor kumju tukur khura try ki bikin yo atrai kamet ko boko bikia khamtam bikin nangla atrai ban ai shushu e shaka kam ga jongme kur khura atrai namta ga jiseng jongiro atrai namta ga jiseng arsin tukur khura atrai ya i pasta e khat pran ro khamtam ka ba ya sami ka khubona ka ktin ga jongme tukur khura atrai i ba ka ek e in kran kanwan na ka ket ka jing isne jong me kam tam bingin la ro tra bingin la bingin so tho ek bin hikai yengi to kur khu atrai ki par bingi chungi ro atrai ki badon hi ngasam go jong ki kam tam kat bayas ki sha skoi ka ktin go jong me to ai ki atrai se ma kho jong me bikin nang la ban sngo tho ka ktin go jong me sngo atrai ju ba jing jai jingi da ma patrai ki pop prangkang ni penosi marak por mang pan teng su amen. Kwa ban ai kubelai ru i Mrs. Sozi na benta ka jing duai jong pi ke jing ai ngo ke jong ni kapor ti mentangin poi pat sya ka benta ka bakong san kata kalang ba ingai skam bun na pi tho i nang kren jong ni kapor ba ngai skwa ban ong kendiat ba i la jutre kum unohi kai habruk sai Adventist school but bun snem ru ila tre kum u secretary hapo KGC but ita ide pastor e khar pran ti menta kan ai no kapor sya i pastor e khar pran na menta ka khubor. Kublai sabatan ni pi baro ngai ngo iu blai nam ta ni galat bahila bani slok lang sashi sen pat ha ga ni gru kom wal dang la bani dan lang hajo henry ni duai bo blai non kat bani iwai pi wai kat ba ni slok lang na ktin ko ke jo blai na ko bana kublai ya baro ki blai shimenta ki nadu ke sabat school Bashim ni commission story, bashim ban yalam jingruai, bashim ya ka lenong sabat school, bat kumjo ru kiba ai ya ki jingruai kerpang. Ngakhat ya pi ya ne por, bangin ya pe, chapang ka jing e ka jong blai. Hawan ye em ha ka ne ka perthai ka badap da ka jing e, ka perthai ka badap da ka jing pang. Kaperthai ke badap dagi jing janjar, kaperthai ke badap dagi jing khuslai, kaperthai ke bom dan jing sup. Menta barok kawai kaperthai ngiamat ya kane ke jing pang, kabalak ta hadu kata ta, ya bon ki long ying long sam, ya ke em lang salang, bad kum ta ter. Hakini ki shisni arsni new i ya ka ai ka bajia tai po Afghanistan kalong ka ai ka ba isn ai ya ki brave ki be kando ya to ga jing ya kando kat bang apet ya ka khubor banyo i ya ki brave ki be alom ha ka airport ki ba persyang ban phet no nak tai gari kalong ka isn ai hadu tata balai kini ki jing e ki jing khuslai ki jing pang ki baharu kom ki don hakane ka perthai kat bang ya pet menta nak tin ko ga jong blai ngakwa bangin ya phai khndiat om bangin wat ya ka dau balai hanrai ngin pet pat de ka ai ka jing thmu ga jong blai ya ki breu kham tam ya ki breu ki jong kat bangi phai ki bajia ka ne perthai
teng kawan ha ke jingmot jamar khat jongi balai ken ba ublei usha yakini ki ai baro bakin jia kani perthai don teng nabreng jongi ki ba perkhat ba udai ublei ubawalam yaki jing yaki jing janjar kani perthai henai hakani ko por nga kwa bani tho epi ba utang rai jong ka jing pang jing khuslai ki jing janjar baro hang ne perthai udai usaitan ngakwa bani phai khendiat shaphang ka jing sdan jong kane ka ai baro phitep ne am ka bible ke tho engi bakala don ka thma hang te habneng kalong ka ai ka bangim la ban shaphang dai kumno bagathma kan je han tai habne henry ka bible ke tho ini ba u lucifer u balong u ramba u nongelam jong ki angel baro ki kan huan angel habne ha ka we ka por ka jingsarong bat ka jing bishni kala rong hapo jong bat ulaile persha e ublei kat kum ka jingni nangata ublei ula shop ya u absot shani superthai wa adam bat ka im ki basyong sup kenjai hak per eden hapdeng ke jing sup ke jing kemen usaitan onna habolil iya kini ki brew ki ba ublei ulabo hak per eden bagi im hapdeng ke jing sup jing san usaitan ulabishni yaki hadu tata bat kumta ulawan rung hak per eden ka bible ke tho engi ba ublei ru ulasha yu satan wan rum chak per eden ublei u ai hangi ki brew ya ka man balai luit banji ban penlengkot ha ka jingi kendo jong ka im bat u satan u balawan ha ka dor jong upsen ka im kalap diang ya ka jing ai buit jong upsen bat kala shim ya tu uso bat kala ba uso uba ublei ula ong wat bam hakatahi ka khlemat ka baphin bam hakatahi ka khlemat thingyap ka im kala shim hakikin pin jali jaum jong umsen jong saitan hadin makala de bam kala de aisha u adam u tanga jong ka bat baro arngot kilaya bam kilay le pop ka bible kay tho ingi ba kila re namar ba sheptim ya ublei kadaiha kata karukom baga pop kalayo lat banwan rum hang ni haperthai wa adam bat ka im kilama ya ka bainong jong pop ka baning kong tam ka bas ngeu si thang tam ha ga jing im ga jong ki ka ba pen pai don no nam ya ki ha ba u khon jong ki u kan u penyap ya lo jong para kat bangiyai leng ba ki sla jong ka bible ka tien ge jong ublei nadu genesis ter kai thu engi shaphang ka jingyale ba krau hapdeng u christ bat saitan ka jingyale hapdeng ka babha bat ka basni nila aban yu leng ba ki arta ki brew ki bajit banbod yu saitan bat napdeng jong ki ru ki don ki brew ki babod yu blay ki riu krau jong ka bible kum ki jong u enoch kum ki jong u abraham kum ki jong u jacob bat kum ta ter kat ba kisni ki por ki nangyay na kaway kapateng benriw siya kaway pat kapateng benriw ngia i kumno ba usaitan ulat trey jubor katla katyay ban pendap ban penslay ya kani kaperthai daga pop bat nagi jingsniw baro ki bami naka
kat bang ya pe ya ki jingjia ki bajia lamba ki arta jong ka Bible ngakwa bang ya pe kham tam nanta ya ka jingya kendo jong ki khon Israel ki khon jong Jacob ka jat ban riu ka ba mi na ki khon jong Jacob kat ba ki nang ya ki sni ki por ki la nang bon ha ka Egypt bat kala poi ka por ba us im pharo jong ka Egypt ulayo i ba ki ne ki khon Israel kila nang he nang bon pa bat kala dan ka chin perkhat hau bayo le se kini ki briu kin sa herthma ya ka hima ka jong u kumta ka Bible ke tho ingi ni na phai sha ka kitab Exodus kalanong ka beningkong hang to ke tho ingi ya jing sha janjar ki khon Israel ha ka Egypt balai be ki khon Israel ki sa sha janjar ha Egypt kadaw kalong baus im pharo upen janjar ki hadu ta ngangit scam bau pharo uyasno ktilang ban usaitan pitep kajing karukam trekam jong usaitan bon sin upenan kam danu ban pendap ya kajing temu jong pio i hak per eden wadam bat ke em kim chumpoi perkhat ba usaitan un penan kam da upsen ban penshoy ki bat hadu kane ka por ka jong imtaru usaitan upenan kam danu ban pendap ya ka jing temu ka jong ha kane ka jing kendo jong ikon Israel ha Egypt usaitan upenan kam da usim pharo ban leben ban pensitam ban penjenjar yeki brave ki jong play o ki khon Israel kila od kila nam ha ublay bat ublay ulay sngew ya ga jing od jing nam jong ki kumta hapdeng ke jing hapdeng ke jing janjar jong ki khon Israel ki ba ki kendo hari Egypt ublay ulakhat yo Moses ublay ulakhat yo Moses banyalam yeki breu ki jong u ban mi no nagari Egypt ban let sha kata kari ke jing ular kari kanan Exodus kulnang abasan gar khat kong ublay ukren hau pharo lengba u Moses to pelai no yo pai lan jong ha ka Bible ke tho ingi os im pharo shimlak tre ban pelai yeki breu ki jong ublay u pharo ulapen pharo ulapen pana bau Moses baru Aaron kelalek banyak kendo yu ngetep ha shapang ka kitab Exodus ka ai ke balajia hanto hapreng kene ke jingele bau ni u sem pharo wele persha ublay ulapha chipau terli ki khlam halor kari jo ka beningkong ka kala kelas 6 ka baar ki jakoy ka balai ki jenren pitep ka ai ka balajia hoy nadu ka khlam ka beningkong ana ba kani ka khlam kalawan upharo ulakhat yo Moses ba Moses un kerpat yo ublay un wenno ikani ka khlam bat ba upharo un sa pelat no yala kikhon Israel bakin ya let no bakin ya mi no na kari Egypt penban ana haba ka khlam kalakut usim pharo shimat pelat satya ya kikhon Israel
Dai na kata kada ba ublay ulapha ya ka wei ka khlam hadin ka wei pat ter ka ka kelas na ki jakoy ki jinring ki sky ka jingyap khlam jong kimra Exodus kalnong na bakhandai ka khat ka banyo ka ba na ki jingri ki khon Israel ka wei ru kam shimyap pitep kai ka balajia hakane ka hak deng jong kini ki khlam ki bahap hari Egypt kane ka khlam ka bahap hari Egypt ka kta tang ya kinong Egypt kam shim kta ya ki khon Israel hadin ka khlam ka basan kawan ka khlam ka ban riu to jaw nang ta upria nang ta ki poi bat ka jingdom triu ka wei ka khlam halor ka wei pa hadin ka khlam ka bakhandai ublay batep lot iki baro ublay utep ba anda haba ulapha ika khlam ka basipau uskim pharo un sapalai na iki khon Israel Henry Hashwa jong ka jing panlai Hashwa ba ublay un pha yagani ka khlam ka khatdo ublay ulabo dak yalaki jong kibriya Bible ke tho yangi ba ublay ulabtha ayo Moses ba Moses un pha ya baro ki khon Israel bakin penyap yo khon langbran bat baya ka to kasnam kenta haki shaukat ke jingkhang ka yem ke jongki ki khon Israel kilale ye kata hap deng jong kamit u angel jong ka jingyap ulawan bat baro ki khon ningkong hakari Egypt nadu ki shakri nadu ka nomor ban ong nadu ki khon jong ki shakri shako jong kimra hadu u khon sem kilayap ha takamit Henry Peter ublay ula pelat pela ya ki bril ki jong ki khon Israel kane ke tho ingi shaphang ka jing e ka jong ublay habdeng ki jing e jing janjar habdeng kat kane ka khlam ka blahab hari Egypt watang iweiru napdeng ikon Israel kem shem ya kando ya kano ka jing e ka jing em ka joki ka Bible ke tho ingi bahadien jong ka takamit ki khon Israel ki layami na kari Egypt ban lej haga jing lej danti ba jingai jongki ban poi syakari kanan ngakwa ban yanu jor ya kane ke jingya kendo jongki khon Israel haga to kapor bat ka jingya kendo jongki khon Israel ha kane ka juk ka bangi ni emta ngingai bangi ngidei ki khon Israel bakan jaman se ngidei usumbai jong Abraham ka Bible ka kren bat kai tho shaphang kata hakini ki sngi ki bakhat do ki ba ka Bible kai tho ni ki dan shibun ki jing e ki jing janjar ki ba ki brio ka leng saudong ka perthai lani habaro ka wei ka perthai ki kendo na kawai ka por sha kawai pa ki brio ki jong ublay ki kendo ye ki jing e ki jing janjar nanta ka Bible ki atho yangi kumno ba kumba ublay uladon rangkat bat ki khon Israel ha ka to ka por ublay udon rangkat bat unyay don rangkat bat ki brio ki jong u hadu ka bawai no jong kane perthai
Hashwa bagi kon Israel ken yo ban mi nari Egypt. Kila sya ban ben. Kila sya pensyitong ben. Usaitan upunan kam da upharo ban pensyitong ben yi kibri kejong. Hagane ka por hagane ka juk kejong imenta. Usaitan ubishni yi kibri kejong ublay. Usaitan ukwa ban pensyitong ben yi kibri kejong ublay. Hoy kalong ka bersisya bagi breu ke leng sodong ke petai ki mat ki jing jing jenjar kane kadai ke jimi jong kapo kane kadai ke jingle jong soitan henry ke bible ke tho ini kumba ublai ulapan laj ki breu ki jong u ki Israel nari Egypt pan yalam ki syak takari ke jing kular. Ka Bible ke itu engi ba ublay ula kular yangi iway ki brave ki jong ki Israel bagan jong sen ya kata kari ka jing kular but kat bangi phai ka kwa manta bangin ya phai khendet sha ka kitab jing pan pau ke ai ka ban jia hashwa ka jing pan laj ka jong ublay ye ki brave ki jong kum ba ublay ula the e ki shpau tali ki khlam halor kari Egypt ha ki sngi ki bakhat do hashwa ka jing wai ka jing kut no jong ni perthai ublai un the nyeu tali ki khlam ha ka kitab jing pan pau ka lanong ka bakhat rel nadu ka dakhat ka baning kong ter hang ne ke tho yangi kum no ba ublai ula sha iki angel bakin the yaki nyau tali ki plan ka jing bitar ka jong ublay halor kani ka perthai ka dekhat ka baning kong bat ngalay sngew ya ka tien ba jam na ka ta ka temple ka ba ong ha kita ki nyau angel to khelai no phi bat do the no ya kita ki plan ka jing bitar ublay ha kata ka khendau angel baning kong wa the ya pliang halor ta khandau bat kalalong kato jaw basniu bat basitong e angel baar wa the ya pliang halor ka duriaw bat kalalong kum kasna angel balai ula the ya pliang hakiwa bat kipukri bat kiwa bat ipukri umru kela kelas na wangelo basa ulat he ika pliang ju halor kasni bat kasni kela shit bat kela shit terhan yaki breu kum kading nanta angel ubasan ulat he no ika pliang ju halor ka khet jong tau maraklau te la pendum no ya ke hima ke jong pitep ka Bible ke tho ini hagan khat ka ba hano lathe ya kini ki nyau tuli ki khlam hari Egypt niladap ya pule bau blai ulathe igitu ki shpau tuli ki khlam halor kinong Egypt kibriu ki jong blai ki lai na ka to khlam ha ka khlam ha ki khlam ki bakhat do e ki banjia ha ne perthai ha ga dukhat ka ba jing pan pau kal nong bakhat reu ke tho ingi ba u blai u the ya ka ne ka pliang ka jing bitar shla ga jong ublai halor kita ki briu ki ba don ya ka dak jong rat khlam bat ki ba yamane dam ya ka dor jong u nanta ka dukhat ka ba khandai bat ka ba khat wei ke tho ingi ba kim shim la kala ka ba mut kim shim la kala ka ba mut na ki jingle ki jong ki bat ki la kren ben pan ban yo blai her khat ka ba san jong to ga jo ka la nom uyo anes uya tho ini uong ba bat nga la yo sngew ya uta u angel
uba ong, melong uba hok, uba long bat uba lalong, me uba khoi bat me uba bishar kumne. Naba kilapan mi no ekas nam kiru khoi bat kinong ni thulpa. Namar kilakop hi kumta. Kerkhat ke banyau. Shisha go try uba ublay badan bor baro. Kiba shisha bat kiba hop. Long kita ki jingkut bishar jome. O kaktin ka jong ublay ke tho ingi. Ke ay ke bajia ka way hadin ka way pat. Hapdeng kito ginyaw tali ki klam. Kerkhat ka bakhat ar ke tho ingi ba u angel uban riu ulat he no ikapliang ka jong u halor ka wa yu practice ban kata ka wa kalarngat no nang ta khat do e u angel uban nyaw kat kum kalenong ka bakhat riu bat kat khat ka bakhat nyaw u ta uban nyaw ulat he no ikapliang jong u sha ka swing beneng te kalawan mi no kaktin bajam na ta temple na kata ka khet kada ong la pendam kai ka baji halin kata te la don ki lele bat ki jing sawa bat ki perthat bat la don ka jing khnyo chumai ba khrau kat kata kam pat chulalong nanu balalong ki breu ha ka khandau ka jing khnyo chumai ba jur e kata bat ka ba khrau kata tela penbenta lai benta ya kata ka nomba ka bakrau bat kita ki nomba jong ki kenjaman riu ki lakalan bat lakan mau ya ka babilan ka bakrau hakmat ublay ban ID haka ya kata ka khuri ka wan ka jing shla ka jing bitar ka jong u bat ka wei pa ka wei ka dawlanong ka laphet yap no bat ya kilom om sham bat u priya bakrau kat ka jing thau shitalan ulaham na breng halor ki breu te ki breu ki le kren ben yu blai na mar kata ka jing yap hem jong u priya na ba kata ka jing yap hem jong u kalalong ka ba krau e hano blai u the yekini ki nyeu tuli ki khlam ma khado u blai u the yekini ki nyeu ki khlam ma khado halor kita ki breu ki badan ka dak utau rakla bat ki bayamane dam ya kadur ke jong kadon ke jing dai hapdeng ke jingbo jingkan mau ke jing kan do jong ki breu ki jong blai ha kitab Exodus pat ha kitab jing pan pau ni i bah ka por jing khon Israel upharo ulaban ben ni ki breu ki jong blai ha ki sngi ki khado u soitan uban ben yaki breu ki jong blai haki Exodus ni pule kumno ba blai upan ha ki khlam haki ri Egypt haki kitab jing pan pa kai tho ini ba blai un the ya ka pliang ka jing bitar jong u ha ka parthai baro away biang ha kitab Exodus kai tho ini ba ka khlam hari Egypt ka ta tan ni kinong Egypt om dan ha Goshen om gakten ke jong blai ka jaka ha ka bagi khon Israel ke shong ke sa ka kitab jing pan pau ke tho ini bagi khlam ki kta ye ki to ki ba don ye ka shap umrat khlam bat ki bayamane dam ya ka dur ke jong ha ka kitab Exodus u blai ula batai ye ki jong ki breu ban bo dak ha ke shaukat ke jing khang ga ye jong ki ha ga kitab jing ban pa ve tho engi ba u blai un chan sha ye ki breu ke jong u blai namar ga kitab jing ban pa ve tho engi ba gi sni ba khat do andan tang a kan hon ki breu hoi nam ta ni i don bon kan hon ki breu ki Kristan, ki Muslim, ki Hindu, what hapdeng ki Kristan ru ngi penya pher, iway na iway pat, ki don ki jat niam, ki kan hon niam Kristan, ki ba pher,
Henryกับkitab jing penpa ublay thol pa ngi ha kitab jing penpa ba hakis ngi ki bakhat do hashwa ka jingwan arsin ki jong Jesus Christ hashwa ba kani ka perthai kan wai pandon tam ar kan hon ki jai brio ki ba mane ya ublay bu shisha ki brio ki jong ublay mo panong bat ki brio jong soita tang ar kan hon ublay lagi jong ki brio un shon sham haki iwe piwe bat ki ne ki nyeu ki khlam ki bakhat do ken nam ha haki brio ki jong ublay namar haka kitab Exodus ngi ba ublay uyadai lagi jong ki brio bat ha ki sngi ki bakhat do ublay unyada ya lagi jong ki brio nakwa banong kani po happy baro ki biok sngew ni ko bo ba ublay u i hadu ta ta yang ublay u i hadu ta ta ya phi ublay u i ha ga jing shisha ya ka parthai baro ka wai yo ne slai kan real ublay u i ya baro ki brio ublay u i ki nong pop hadu ta ta na kata kadau upha ila jong khon la khamaroi jong Jesus Christ ban wan chene su perthai ban sha ya ba lor ke ding na kalbari ban long ga jing se spa na ka benta ki pop jong ki breu baro jong ya perthai henry ha ka bakut dan tang ar kan hon ki jet breu kito ki bap diang yu Jesus ko mono se spa jong ki bat kito ki bom tre dalele ban diang yu Jesus Christ kan pengia iam hakani ka perthai hakini ki sngi ki por ki bomenta ngi kendo shibon ki jing e ngi kendo i ki jing khuslai ngi kendo i ki jing pai do non bandu no e ki ba thoin ki jongi kham tam hakani ka khlam COVID-19 hanrei na kwa ban ong hakani por bagini ki e baro hakawai ka sngi ken sakut no kini ke baro ki brio ki jong play ko ga sngi ken saklet no namar ba kine ke ki baja ha kine ki sngi ki por ki jongi ka bible kala dam ithul pa ka bible kala dam ithul pa habang yo i kine ke baro ka pen thikna bat ka pen shisha hangi ba ka bible ka dei ka ba shisha nikmi landi ya ki ki babha ki ban sajia ha ki brio ki jong ublay shani ha ublay namar ba ublay udon rangkat bangi thikin ma cái cái bala jia yu jakap har jinga lati ke jong u ke ba umi na yin ban phet na la jong u men jong u iso ka bo thia ko ga miet yu i ya ka to ka jingkin ka ba kot na du dam nang hadu khando na kwa ban ong pi baka Bible ka don shibon ki jingkular kum ba ublay uid yu Jacob kum ba ublay uid yu Adam wat ka im kum ba ublay uid yu Moses kum ba ublay uid yu Noah kum ba ublay uid yu Daniel bat ikipar lor jong u nala ban yai cher kiwei hedin kiwei pan henry nga kwa ban ong ipi ba ublay uid ya pi bat yana sam khanai puwei khatwei naba un hukum yala ki angel ban sumare me haki lendi ya jome baro sam lai phosau nyo u angel utrai u ker saudong ya kita ki bashap tin ya u bat u pelai ya ki sam khanai puwei lai naba un pelai ya me na ka shang khawi a jong nomriam bat na ka jing yam khlam sam khanai puwei sao un tap ya me dala ki snare
bat hapo ki thap niang jong u men yo re snam kata ka dei ke jing i ke jong u blai yang ni hadu kata ka dei ke jing i bat ke jing sumar ke jong u blai yang ni sam thanai puai nhiều hasnda jong me shi hajar ken kalan bat shi phau hajar ha kakti kaman jong me henry kan om wan hajan jong me ka ba shi phau kan om je ai ka bas new ya me lamne kanu ka jing yap them kan om hap hajan ka yen jan jong me kane ka dei ka jing kular ke jong blai kini kide ki jing kular ke jong blai ye ki breu ke jong Isaya lai pulai kan breu ka jakare jong u kan long ki kut ki mau siang ka jingbam jong u on ai ha u ki jong u ken scam na kwa ban ong ne po deng kene ke jing pule ke jong ye ke tem ko jong play ni i ba ki don bon ki jing kular ke jong play ye ki breu ke jong ni don kam tang ban chania ye play ho oi ki don ki jing kular ke jong play ki ba play u ong ba kan om je kanu ko bas new ha ka jing em ke jong pi ha ka yen jan jong pi ha ka yen ka sem ke jong pi henry nga kwa ban ong ni pi ba ki don ki po ki ba ublay usha yang ni begini kendo ye ke jing ye ke jing shitom but what ye ke jing yap kat bangi dam em ne thai pi kan ma usha pang jo kum no ba jo pu usha ye ke jing jan jan ha ke jing em ke jong u wal lagi tep ba jo pu dai u bre u bejanai u blai wong ubre ubajana henry ublay usha yu soitan ublay usha yu soitan ban ngi kum no bo ujob ulong bi ne ha ublay du ko bakot nga khot bat nga kentu yang i baro ba ladang ye kendo ye gijing gijing chitong gijing pang ke jing ya ba ding gi ba yin bhasan jongi kebetulan kam kalong begini ya isnya hau play ui saya kanang besok gue berkat nyo utho omne ki baduk bat ki bakerdo ki wat nga utrai ngan sha skore ki nga u blay ki Israel ngan om no yeki snam kata kada ki jingkular ke jong blay u Petras sagjithi bani kong hakal nong go san ga khar pra wong naba uta unong ele jong phi u bo saitan kum using bakar ho uyat kelen udawat nang ya uno ba un yo moy tale kalong ga basisha ba saitan utip ba udan por satan khandiat uyale do yap mir labat sni la dalong kabala ka bible ko wat itu ki bala jin ki chong play namar kata ni dan kam ban shane a ublay ban ai ti la ka jong ka jing ha ublay bat tang ha ublay bat sha ba ublay sun sha la ka jing ka jong jing pan pau ka lanong ka ba khat real ka khat ka ba san ka ong kum ni hakmi ngawan kum unang to suk utau basharai bat ubarino ialah jan ko hooi kelenong ke ba arpu ar jong kitab jing bat baw khat saw ong suk kita ki bala sait no ialah ki jan ko bakin yo e ka hok ban wan chau ta udien ke jing em bat kin yo lek besut da kita ki khrdop sha kata kenong ba kata kadai kajing kanan jongi sai si se na kwa ban bian na shaw ban ko na bakam pher ye ki jing ki bangi kan do ne puthai tot mo bleu i pi u bleu i yang pat u blei
udang penkre udang ap ya kapor ka biang tam po unsawan pansyentino ya laki jong ki bri katang ba ki bri ki jong kin yo ban let sha kategori ka bor penkre nagunta jong ki barong kada ki jing thrang bat ki jing anut jong ha banga nang jo bentalang hakata kasni kajuan shao kajung play yaki brave jung nakwa ban bo pi gani jing kali but hum jo ru kajung kantu hato pi kwa ba anda ba jisu nuan phiru yo ban let sak ta ri po tan kre ka bo la pan kre karpang na ta jong pi ngeng scam ka jubab ka dei ho namar kata tungin yai duai tungin yai shane ha ublei compare ka ek bajia ka jing em gajong ni tep ba ublei u ye yangi pat ka por kan sapoi bangin ya kendo mar khaman pat ublei bat ban ya don rangkat pat u jonong na jonong ha kata ka perthai thamai ublei ku ku ni baro amen. Ko banai kublei pastor Ekar Pran minta ka to ka jingkran ka jong phi ka kubor ka besngau tanat to ai bangi baro langin yo ka jing mentoi khamtam ba nginam klad henrei to ai bangin yai bat iki ka jingi kai ba playa sam yangi to ai ba ngila pran kam ya ka jing imprestan ka jongi ba malaga sngi khamtam na dwai ru na minta jong phi bo blei pran kam ye phi na ka wei ka por sha ka wei pat khamtam e ban ai phi ka met ba kai ba khia ba ka lo yeng long sem jong phi hi ba phin la shu shu ban ai shakri yo blei bat ban hikai yak ngi khamtam kiba buon ngem patep yak ktin ka jong blei to ai bu blen kur khui phi ba ka ban ku blei shi bo dam ta ka khu bor ka sngo tanan bat ban hani ka por ban yo ka jing rai pin wa ngin phash kan number jing rai ka ba shi spa lai pu pra bat minta pat ika jing duai pen wai nga khot ya i pastor church pastor jong ngi i h mau long ban ai ngi ika jing duai pen wai ban pen wai ka ni ka jing seng ka ba ar jungi tungin pendem khle ban ngi le shuble ha ka jing duai
au blei ku pa jungi ba benengi kwa banai ngo i meu blei ba mila ai ngi ka nikalat sisin biang ban ye shakri rang kat ban meu blei lang ba ka nika online worship service ka jongi bar kam tam ngi kwa banai ngo i meu blei ku bor ka bangi leos nyo na do ka sab school ha do ka jinga seng ka pa ar to ai be ro ki to ku bor ka bangi leos nyo ha ka nika sngi lang ba shakri jong me kan long ka jingker khu ye ki babon ki pai lang ki jong me ki bas ngam ahla ki jong ki yeng ki sem ki jong ki atrai but happen why no ke nek jing slok jing ha ke nek sngi ba kan tang khoi ki jong meu blei to ai ba jing age ba jong meu blei pa na bom jikut ka jing ai e khun ba marwei jong meu Jesus Christ lem ba jing slok jong sem khoin to ai ba ki nek lai we jing long blei ki nai peteng bender ka lem ni wei pwe na dum ta hado ki bom jikut rukum jo amen. Saya sian pat hai kapor nga ai kublei langi pi baro ki nang shim binta jong kanika online worship ke jongi na du ki por ba ngim shim la yo shu ikalat ka bangin shakri ublei bangin wan jeseng ti rengi nge scam bo blem shim la ino engi kumbo la kula rengi udang ple ngi da ka wei pat kalat lamba bani yo pet lamba kanika channel ke jongi jong ka balang nong po ka jongi ha ka bangin yo i na ka wei ka tayo sha ka wei na ki nong shim binta ba pher ba ngin yo shibun ki kubor na tien ke jong ublei ngim shim la du ngim shim la long le no e ngi ai ngo ublei na menta ka ni but na ki nong shim binta ba pher ru kum ju to ai bo blem kur khu ngi wei pi wei baro ki nong ngap ba ki nong shim binta ru kum ju but nge scam ba ni duai ba ngi kermen scam ba ublei un le kam ba bat un nang bagi iki baro kin long ki biya renti bangin yo banyak kalat ban pleno iki yang mani ki jongi baro lang knang bangin yo ban ya wan ban shibenta ban shibenta lang kum shi yang sistem ka no ka jinglong basngot nat ban ya rwai ban don bentalang khamtam ka yeng ka jong blei te nam do jingker men henry ngange scam wat la le singila yo ya kalat ban play yang mani na ni shakmat henry wat langim yo ya kalat ban le ka online worship henry ngakerpat ipi baro ki para banget ki parlok ki para jor ba phinyai pet phinyai beteng ban pet ya ka di ka YouTube channel jong ka balang nong po ka jongi le setting tengila ban sen la ni ban IP ya ka kubor ka balingkat na ba ki jingrai la ni ki jing ya thuk khana ban ya sam shpi ba kanam long ka bale no ai henry sai nang yai pet bat beteng ban yai update ya kini ki jing shakri jongi lang ba kanika YouTube channel ka jongi to ai bo bleng ku khui baro lang bat ngini bu ru ka jing dwa iwei kham tami ku perthai hi baro ka wei ba ka jing suk in ya sai si pa ku ble shi bo ni phi baro